Kawin na Kynhun ki Samla balatip kerteng kum Kynhun yarap ban kener. Kala Pynshna da kawin ka Ïing na kabenta ka long Ïing jong ka kong one pai kshar ka basong basa hasajer nong po. Ya kate ka Ïing la yo ban IT no menta ka sngi arpo nyo tarik nailar shaka kong one pai kshar hakabala one ban pri pat ba da ka kong rona khamdet MDC nong po. Haka jinga dan lang uba last furious marngar dekat kedor barsnong nong po usam larap ban ker sotun no yalam ka Kynhun yarap ban kener ka kong one pai kshar lembat ki bah Ïing hasam. Kumban shuya thu kani ka Kynhun kala sedang Pynshna ya kani ka Ïing nadu usnam baradam da ka jinga senyang lang ki para Samla ki badon mansi ban yaram na ka benta ki long Ïing ki baduk barang li badai hadu menta ka sngi hadin baladap Pynshna ya kani ka Ïing la IT no syakate ka long Ïing ban chong ban sa kani ka Kynhun yarap ban kener kadi ka wei ni ki Kynhun triman sngo baha jong ki khun Samla ka badon ru ya ka thong ban kener ya ki jinga rap sya ki badon kam pat kani ka jingyo ban IT no ya ka Ïing menta ka sngi kadi ka sin jam ka ban ningkong bakum ka Kynhun kada angnut ban yarap ya ka te ka long Ïing habayo ban ekran berusam larap ban ker sotun ubalong kumunong yalam ka Kynhun ulaya thu haka jingat lenti ulap bakate ka long Ïing ka badai jong ka kong one pai kshar kadon kam ya ka jinga rap kam tam haka Ïing sa jong ki namar baki shong ki sa haka Ïing ka ba ilong shu bat ka bala jot la pe shu usamla rap ban ker ulaya thu ru bakum usamla udan ya ka YouTube channel lajong kabala ai kerteng RBK sotun bat lengba kani ka channel ulai yo ru ban kershan pisa hakabaya day bat kijingrut jingsap bante ya kate ka Ïing ne tak sak tam tote yang anu dah Pertama itu udah wasit met dong. Wasit. Belum ya pendak mana? Bersosing. Kuat yakti na. Kuat yakti na. Dah tahan no. Oh, rak ke bandit. Asulan. Sumsa. Ni dah bandit lah. Don aktif punya. Ya lisi. Sekitar sah. Sumsa tak bandit cukup. Orang lupa sendiri kambing kata bandit. Kambing apa bikte? Oh bagus. Sumsa mah. Sumsa tak sendiri kambing kata. Ya. Ni Ningkong ai hu yo blai ma ba kren ningkong ye kirang ba chung ni karai ba kin pen yo yang ai chaka de lung ba ro ji sum sin ai bat ke jing i ke chung ki ba ki lo pen yo yang ke jing kwa chung ik pa ma
oleh sisa yang don syu ndai maki pat ke dang don ke mesin ke jing Ïing ke jong pi nak bentar jing ibat yang ki khun ro te ngadap odon ki sungu I ka ba kham pam ma ke sni ka bang yo ban pleno ni ke Ïing ya ka ba ga grup jong I rap ban kerma kalau yo ban yarap ban isin ai ban Pynshna lam yang ai ke Ïing dan kong por ban keren ngadap ke jing sungu dukha ka mesim na marba ngam don ni ai ban yarap khendet khusoi u ki ndai ki ong dup diang bet kat ka ban kot Khubor dan ngapdiang la ka mesim ka bakmen ka bas ngob ha e ka ka jing ai jingut ka jong I ban da ka bang sen ya hoplei tu khambha ki ai paro kombolari lo sumar lam ki Singapore ki plalik no ngatip ba un riu sumar ba undor kar kunju yang bagi tenta paro ki bang ada ya ka ban pendam apa jing Ïing ko jong sla jong ka prithai dan ngadap ru ka jing snow kemen ban ai hoplei na ka benta jong ki media ma ka plak ka por ka bokodor ban yo dan lang lembat ni kan ka kenta ka balingkon ka ba pinjo ban penpau lam ni ban pen I prithai ya ka jing ya kit lem jong ki para bangeng ya ka jing kit lem jong ki jong ka ni ka group jong I ba baram ma te ka ni kalong pun ka nuksa ba ki wei pat kin dan ka ka kman ban isin ai ban yarap na ka benta ki wei pan namar ha ka jing long briu jong I sibon ngi dan ki baduk ki bakerdo mangama ki bomdan kalat kalenti ban le nduk no telong ba kan ka media ka ba pin supply yang scam ba kan long sisa ka jing kta na ka benta ki wei pan ka long ha kan no ko benta ban ngas ngau ban pelaj pi ban ya thu pi ba wat ban ti ini kentem do ngam dan Khubor ngam kot Khubor ndai nga sneu ka ban aingu na ka benta ki kon Samla chong ka balang ringkat kilong kumi kilong pa kilawan ni kaban yarap dinga pan penti ini kentem nadu basdang haduk bakan dalong kumni kumbapiyo I haduk bangan dayo ke Ïing deki briu jong ka balang ringkat ke grup ke jongki bakilai la ya kaban nak senyang ban yarap dinga na ka benta kani ke Ïing ke jonga dengan sngo bangam dan hiru sibun ya kaban keren kini Khubor ublai nang kerku yaki unang ai ki paro kamet ke bokot ke bkhia ya kitu ki pela nok kakti ka man kakti ka diang kitu ki pela yarap ki pela snulem yang kabangadan kalong tang ban su ai kublai bat ban IT hok blai ke jing dwai ku blai yarap yaki un ai bor yaki bakila sisa ka nya ka banang yo kamet ka bokoi ka bakhia un kurkhur ke kam kakti baki trai baki nang la ban kener susu kakti jing yaram ya kitu ki badan kam nya ka tetang kini hi blai kurkhu aku minta kapuran ko jing amen yang kebening kong namla kan dapat pau ni semua ibli yang kebawa lengkap naduk bastang ada di sini dapat pau semua ibli kan tu kenjat apa pemantan sekarang mereka grup kami akan yang grup ini di keteng jumpa grup di yarap pan kener grup te kebening kong yang jontang kenjat mut grup kami Henry ski pat ni lah stang man dan ki members kena inside ki belah zaman join hadin ke kebening kong ke pelong ni ba iyo ban de ni kamis ni tam ini kelong yang kelong ba bang I sibun pe chini pakai idang don bun bang pai chini ga cukup mentau idang don ki beri sibun ni bermat sibun ni janjar to pelong ni kum ka grup I kalwi kelong ba tidak pakai jenis semua lem tam tak param mesin ki syam lanot mesin janjar kam tam ini iru kan thei di we ni iru kan thei ba pa jong ka Ïing la klano antara la bun snem la ban su pasai apa yang janjar ba su balasi ke ni ki palok neng kong musim dur bang Pynshna ku bi ni ke Ïing ndring la chimut tam su rap I kita konsep ndre hawa kum ka tin yu ketim ka tin bang juga semua bohong ba abang istang ya rono ke jumpa beli yuk malam ti tapi skem loknya berodisi lam ti jong beli ek ba ulala ban long rengkat kerku ke jong ban la ban nim sim do beli on pandap kum kan ne ke bang yo man ai song ba chi no ni skem ba ne ai ku beli kum ju ya boro ki Paralok ki members ke ban yarap ban dok siang untuk ki bahie pi we kum ju ya NDC ni kong rona kumjur itu ki parok perlukan kejar kerteng mari dan baju ki berlawan ban ai Khubor berkumjur ban ai ketika diang ban nok saya ni te ngapa ma pa hong ni ba nilai yo ban
yarap begini kalong Ïing dak we ke jing kersan ke barat bak sedin ni ke ka YouTube channel ka jong ke berteng ke RBQ sotun teng skem ba pir pi pai ba pi on kersan ba din ba ne ke channel ke ba yo man pen mi videos ka tu ne ni la yo ke man yo man lum kan no senyang man snai ni ke yang teng skem kan ni kam long tang ka jing stang ka ding ka pengikut tas ni ka long ka jing stang yang ni sikmat bangina la syu man nang ndi ta ka ban yu ban snai ke yang ri umjur bangina la ban le ba ki we ki kam isne ka bi dei ba ban kem tiu lang yak im nak salah te tang kan yak tang ni na kam ta kalian jong ka ha bangi la du ban sem stem ni ya ban sedang ke ni ban snai ni ke ye te ni dan tak kan ban dei ski sedang yu ban join ke bokong san kelang ba grup jungi ngim dei ki brio ki ba ibet biang ki dan bosio balasi dan dok ki ba shi bidang pulih te da ka jing te stom lang mit bat singi kita ki balai pan por ban bat kumjur kita ki pelok ki bandan bentalang ni ki ba ai ka por jongki bat kumjur ka pisa om tang ka pisa henry don ki ba ai ka por jongki bi Pynshna ini ke ye te tang katai Bilang don mun nang ni skmat pat bilang la na mun petang ni kam ya kata ngim pat ngim siok ban perkat pat te ngi skam ba kan ni kalong tang ka jing stang te ni kam de tang ka ban ong Pynshna mar ka Pynshna no ke ye de ka sok nang ngi skam ba ini pergi bentagi banyak menlek makin tiu lang hiwi pergi mesin hujung jar hentam me banting tiu ya ka memang salah bersyukur semua kau boleh tak ini